ngej baka kami beneng kaya ya saat yang amal na kipor tam hakisingi ki pamensua ki bangadang duai yo rosari ka bangang nang namar bali na maladon bahikai yang aga bubun bentah ha bangasdang ban keren ya gani sigi bubun tam ha bade baki sisters ladon ke ik bapen yang ban sungul khu kumnungan le namar bangawan na kayeng balang presbyterian ibahim hasan barang ki balang presbyterian henry ki bubun ki bri ki batip ya gani ki don ki babun ki bayo iya ke jimaya ke bacia ke jim ke jonga hak tu kapor oi ki bahi masem ki laisi ki banga batai ke nong ke iki ke ba ya ki bakin sungo tho ya ke banga ngajit ndri i me i sempang ya ke ba i ba i ailat yang abang rum po ka balang lani i ha engan ke kulut mesin amario ngakan mau bau arjar kat lai kat saw ke por banga ai ya ke tu ke bentang bang ap bom ni ukon jangi unda dap ar post nem seneng ula kamhe ula la bensin la kajong ka decision ban le eke bo kwa ngiru nginom bat hendrai kan ke por bo blay mentasi sa ukot kum tai me im ong e isu yang ke la da me kwa ban le da ka bo hun bensim da ka kulut bensim kam da ba pen bor menuru em but day namar jong kan ni ngazas dang ban keren no shikiwe sha pang ke bang ngatmu badan ki breu ki bo ong bangi yo i ke jimayang ka bo blay ukwa ki ong pleng ka jing e jong pia ke yo christmas shwa dang ret kam de ke ba phi e na la de de u blay u la bo lupa ya kam shwa ha phi por ba phi dang ret endre phim song tho na mar phi dang long u khanna endre u blay u ai ha phi ya ke ba kordo ba phin song tho e ka kring jong blay thnang bala da wan ki jing ke ba bon phi sa song tho su ba kini baro ke de ne ka kring jong blay ta ka tu ka por ki don khamtam ki breu ki banganga yo banya kren sa phang ke ke bajia ha ka jing imujong ha ka por ki don ki breu ki bana po snong ki ba yo yanga bale ka sni bon tab ya archbishop akan mau ki don na preng jo ki ba ki yong jela da do ne u khun samla jo ka snong on wan rung ha po ka bana catholic bo don lej ban pule ban long ling do kan no ka jing kemen ya ka snong re ki kim shim tip ya ka ba ki kren ha khma jong ble u le la ka jong ka benta barhabang akan mau ya gitu kisi ki por ngade banyak sibun ki jing ke jing janja ki jing sakran persa ki jing sakran ha ki breu namar banga sim ya kan galat ya kan galenti henry namar bo ublei ulong ublei ukpa ba habreng ba i ubam ju kwa ban pele ran ya la ki kun ki ba u ijit ki ba u khot kumta u ai yang ai ka ta sim da ka ba scam banum sngap yano banum sngap ya ke kentin jo ki breu hendai ban pai so umala ka por de hamar kita ki por ka juwan ka minsim ka papin sngo kemen yang ha banga pule ka kring jong ble hamtam ha gasngi ka banga sayo hadin phra banai na sayo bandung ha po ka balang catholic adi bangla yo man kendo e parish priest ngala long utu no persang po ka balang bade ha ka arpo sautrik jong banai julai bla pendung yang ha sa balang ngasngo tho bo ble wa ker khu si sai nga ka jing em ga jonga namar bali namar ki bahiyeng ki jonga ki don ringkat ban nga kasi ka bala pendung nga sa balang da ka mensim ka kemen ki songot ko ya ka ege bo ble udon ban ai hanga bara banga yo ning kong ya ka communion na ne ka eucharist ka bakhuit ka dap sisa ka mensim aka ning kong ka banga yo ban sim banta ka sacrament jo ka jing pen yesuk na songot ko bo ble upalat ya nga na kita ki ege bo bon jo ka prathai oi number ngam sim na yo ban jani ka sacrament jing penyusup number ngam de catholic mereka sin ka banga ningkong ka banga lek na so fu banga no play u ai yang ai ka jing ku ka ba khordor tam ki bubun na breng ki bru kim la ban yo renga nga yo ba penyusup yo pat u play man la ka por aka sacrament jing penyusup ban nga yo ban bam ya ka met ban di ka snam ka jo umman la ka sni ban nga yo i ba ka ni ka long ka jing ku ka jing ka jonga na maraman ki por banga shemi ka jing ka jing jar ngam phai se ru ande ngam phai se yo kharu se bakoi ngam phai se ka sacrament jing penyasu ngayo i yo uble udan hanta na ma uble u yai tre ringkat bala jong sakri aga jing ima malaka si jong ki but u yai don ringkat bat nga but de hadu kan ka por ka manta ba yo i onta nga sim ya kan ga lat ban ip way ban snot khu ba ka jing khat jong uble ka long ka pokordor bangin snap bon na prengi para samla ki boong kalong ka ba bangin let persang yan ong yepi para samla ken mau baka jinglong reuniam kam de ke jinglong ka bakut jong ka jing em bon na preng jongi ngi sotho bakla bala da u samla u le drung ban pule ka bumut long sho ban mi nakta ka daw ngi ju ong ngim ju ong kile pule bali long le no ngi ju ong kile ban persang ban sotho namar on da phila persang piso sotho ka e ke ni ka jing em
ngai la dia la nga perkhat ya ka jing im ka banga di ban im nganong kalong ka ba tam dok ham tam yang apa ni ki weipat ki badon hapo chong ka balang katlik indre ngit hu play uba aya ka ni ka ya ka ni ka jing ai ka ba best tam la ni ka ba bhatam ka ba kordor tam hapo ka balang katlik ya ka jing long lingdo jing long reunion kumta nga ong nganlet persang indre kata ka jing let persang nga mat i ka jing i jong play ka jing i jong ai ka ktin ka jong kajing pesmut hu susu nak keting jong blay kajing ya dei bakabalang kajing pesmut hu nak keting jong blay ha badai bagi sakramen berkum ta kata kajing i kajong akan ang kamkiu so blay naman ngayo i ba ublay ula ai hangai kata kajing im ka bokor dor tam lang ni kata ka jing ai smo bha ka pam ki brekinum la ban yo bon aplen ki para samla ki tieng balik persang namar ba ki berkat bakini ki berok kolong ka bakut anong api kamdon ke ru kajing ai smo bha ba phila ban ai biang so blay lam da phi ai ka jing im ka jong phi